baro sisian pat hagan ke step haga kyrteng ke em ke badan bor ke jong trai bat nong ban em jong U Khrist ki paralog ke be ka banta na Ka Ktien ke jong Blei hagan ke step man ya perkhat ban Jingiaseng lang kalong na ka shiti ke ba ar bol show TIMOTHI ke lenong ke beningkong ke dekat ke ba khat a Ki Ktien ke ba ong namar kini kadau ngalasya ru ye kini ki ai pen ban ngam sngo le rai namar ngala ITHUH UTA ubanga ngalangen bat ngangit skam ba ulong ubala banda ya kata ka bangala ITHUH hamar kata kesngi kapang bangin ya pele jingmut lang hakan kestam kalong haglor kitu ki banta bo polu wong ngala ITHUH UTA ubanga ngalangen ki parlok ki be ka jingya ITHUH itau kalong ka banta ka ba kongsan ka jing parabria dailim ba ka jingya ITHUH itau ka wanra ya ka jing sngojan bat ka wanra ro ya ka jing sngo dai tat hadu balai ITHUH itau ba ka wanra ro ya ka jingya ka don ka ta connection la kalong para marjan lani para snong berthau hanrei ka ka bau pol ukren hakini ka banta syapang ka jing ITHUH hakini ka dekat kam dei ka jing ITHUH ka bangi ITHUH para brio hanrei ka jing ITHUH ka bau pol ukren ka dei ka jing ya ITHUH ka bau hidala deu ITHUH UTA UBA ulangai ITHUH U Khrist bat udah pen seluruh bakum ki bangai kambiang tang ban sudem ridon kamru banda ITHUH ke sithi Paul show TIMOTHI kilong ke sithi ke ba ai men sim ban ke ba ai ke jing hikai bat la ong begini ke jing hikai kilong ki ba ko dor adu kata-kata bala batai da pastor teman Paul show TIMOTHI samna pastor badang samna kilong ke jing sneng ke jing kentu kham tam habaki dei para shakri ya ka kam ka jong kendra hagani ka dokon ka dei ke jing kran ka bangla ban ong ka pharing ke jing kran ka ba bol ka jong Paul ka ba scam ka ba Paul ukren da ka jing shlur ban ong yu TIMOTHI ko TIMOTHI manga tengala ITHUH UTA ubanga ngalangai hato me mela ITHUH ya compare what langa sha pan sidom compare what langa sha lantama compare what langa sha ben la ne sha la ben ndeng tip buta ubanga ngangai ula banda yanga ya kata ka bangala ITHUH hamar kata kesni upol UJITHUH syapang elode bagani ka met ke basyabar kala nang jot mereka mensim bat ke klan hau trai upol te ulaya syam yau trai hakalenti Damaskus ni kan mau ya katu ke jingjia U Jisu pau hau pola kalenti Damaskus bat u TIMOTHI ro haga jingya lap ke jong po baro arngut ki mat ya ke bor ke jong Blei bat haga jing trei ke jong ki ya ke kam ke jong Blei ki paralog ki be ke jong hau trai te shisha kini baro arngut kila ITHUH UTA ubake kila ngai ke jing keli haga ni ke po naga benta jongi kalong hatu mangabat mupi kiba kam yela de bengilong kinong bod ki jong Khrist kiba kam yela de bengilong ki khon ki jong Blei hatung ITHUH ne em UTA ubangi ngai upola man lagi sithi bo tho sheki balang ujupan pau ya ka jing sngo bang bot ka jing sngo hon abo shekri U Blei jong sheki phelepi utho wong yenga ban kalong pet tang na ka ban tau Khrist pan ya lap U Khrist pan phala U Khrist ka jing ka jong
baladang ayap ru kan long ka jing mentoy nama ladang ayap kan long ka lenti bangan ye syam ban ban ye lo jong nong pen u jong ki paralok ke be ye ka jing ITHUH tang hadin bangila ITHUH bangi sesngewbha ye ka bor ka jong tang hadin bangila ITHUH bat ngile syam arkhmat padu bangi sayo ia ka puram ka jong bol ru sngo ia kata ia syam markhmat palau jong unong penem jong ki paralok ke bayi ka jing Kristan ka jong kambiang tang bangin sulet chayeng mane ban let che ka jing seng tang ha ka U Blei ha ka jing seng arsin kambiang batang ladas ngo don kam ngin duai kam bat ngin pule ya Ka Ktien ka jong hanre ka jing ka ba Kristan ka ba shisha ka long ka ba Paul u ong yo TIMOTHI don kam banda ITHUH yo ta wa ngingai ka jing ITHUH ka thau ya ka jing wa ya ka khmat ka jong Blei haki por baro ka Jingiaseng lengba Ka Ktien jong umi labat si bat ka jing ITHUH yerade hau bon yalam ye ka jing ki paralok ke be ye ma ki sngi ke ba ki be ngem la ban len ko mala tho Ka Ktien ka jong Blei balanang pendap ro ye ki shibon ke Kristan ha ka perthai ki sha ye ka jing ki ba bon cha ki sha ye ka jing pen shidom ban ngila ban ong ro ba ki la ya long lang kum ha ka por ka jong por andai wat apdeng kita ke jing tunjuk ke bagi ke ma ki phla U Khrist ha ka jing ka jong ki paralok ke bi nge tengi ha ka ne ka ri khasi ke bi ke jong ke bla long lupa ke ri kanan ke bon apdeng jong nge sok ngem sai om don kanu ka jing pentot ke jing penwet kham tam ka jing shikri Blei ke jong kala don kala longkum kata ke jing ong baladangi duai ru ka biang ladangim duai ru ka biang ladangi pule Ktien U Blei ru ka biang ladangim pule ru ka biang hanre ka basngosi ladangi ngim penlien ya ladi banwa ban yes lo ban yesyam yo ba on the ja kata ka bo hatungi ITHUH ne UTA bangi ngai ITHUH ne UTA bangi ngai yo le se bangi syukam tanga Ka Ktien nge syutip U Jisu lengba ki jing hikai ki baki wei ki hikai andre dalati ngim ITHUH ya daladi ngim yesyam daladi ngim ma Blei un kerku ini lebah jong kan ke Jingiaseng ke lyngkot Blei na ke bentak ke puram ke jopo amen tungin duai ablei sesisien bat ku kendran ke puram ni ai syame na ke bentak ke kubor ke kodor ke me ai ha ke step na ke bentak jong au syek ri jong bat kum ju na ke bentak ke parlok baro ke bek ke kubor rai bi papan kan mau yang maka jing maka jing ya lenti ke jong kum ki bengai don kam yang bangin ITHUH ya mah bangin ITHUH ya mah ke jing duai ke becar-car ke jong bangin ITHUH ya mah ke jing Yeslok lembah Ka Ktien ke jong mah bakum ki ye ke sam e bar ke we ki inong ke ba ITHUH ya mah be ya ha ke lenti ke jong mah tukur ku kendrat balom baju dekat kubur kan long ke jing kersiu na ke bentaj jong bakam dei yang bangin ye lek kai bet ke jing jam dei kum ki bengai ni don kam ban ITHUH ya meh siam sal de ke puram ko ba ke kyrteng ke ba ke don bor ke jong utrai ba do penem U Jisu Khrist ni duai amen